ada ijing babok melim ngakren hang ni ban ai jing pentip shipi ki pai ba ro shapang ka film jing im ya kani ka film la direct dei ba ki garan but la produce da ka chwas imle production ti kumbang la i ba pila krishan bha nagbanta kajingwai jong ka film pengom tinga kremen scam ba pin kham ai kata ka jing krishan ka ba kham kraw shu nagbanta kani kajingwai jong ka film jing im ka ba en sa pemino hakalai teri ipertuj nga ubantai luhut kucong sa ha chinong yan long te kani man ko wan kong nga darwa daga kten kasi te haju ipor le man ko kasin wan kong nga da yo arwa ha ka film te nay liang nga kwa apus nyao chipi pai ba was nyao pha ai gi jing chan yong pi gi jing support yong pi ya kan ge film jing in ka daw mi ha ka de tare ka ba da direct da ukiki ka rot producer wan da ka Twas Emily Production College Board Owan bai Owan syanga Kublai pi bara ngadai u pira dot terang ban ngadai win tun shop bak hani ka film jingin nga kwa ban ai kublai nu kong ap ki pai ba bara khait namar pla ai krishani ngi haga jirwai idur babrio hadu kan poi hadu r million views tukumta ngambuk ini cepat red kamat cupi baro bapin kersan susu ini namar hang ni film jingim sama sakui jingwai pakerteng the one by eight bapin kersan kumba kersan ikan idur babrio namar hang ni jing rwai jingim lingi lale la katre kam sitam susu man kam tebet kam tam i kiki garet barkhoi producer barkhoi badan betah ni ka jing shoot jing ni jirwai la tristam bar kinong shat no hi kai shat barkhoi la tristam bar ngale hi jaka ba kam itnat bar kam pla susu ang ni rikas kasi mengakan man kumba kapau kamupun hapok kadur babrio kani ka jakar ka khakoi bat ka kram dam bukan pau susu lang ba kani ka jingwa jungi hana ka film jingem te nga subu biang ka jikir pat baret ba sobha wan pet yaka jirwai the one by eight ban release ha youtube ha ka lai tarik ujun arjar kar kandai nalaraku hadoka baku tenghapi sisa ngan yai ne Kulipi bro ka ketenjong ada wan badha simpliang but ngadai try jong ka once dance evolution ketika ka school ka ba mga hinga seng ngathau hani po shilong te kalong ka igi ba sungtana ba sungmen shibo ne ba nga ngayo ban dan menta kani film jingem hadin suppose nam hadin mga lawan pai nitin po kolkata ketika po dance world ketika jika ka ba mga ngayo ya ka jingi kaisha abro ki diang baro ki western dance bollywood magum tatar te mencuang hoi ngala jule ban choreography ni film khasi numtai te ndai kam patalong kumta kam pataya yo numtai kam ngaru kam patasu hun ya ta ban kapor bang ikai mencuang te ndai menta pre gini ya gini film jingem pre kalong ke bang sutrat chibone ba ngayo bani trikam ringkat bat i kiki garat de we ne ki director basdang pala pa bha menta ngini po rikhasi jantia jungi i natari ki bang yo bani ringkat bat ki tingshop puran ni pira da trong bat i wanri pengro te yagni jirwai jingem ka ba ngin sa release ha youtube ha ka light trek banai banwan te ka ngi kasimpor ngi bingin hadu shibnai tam ye bangin bangan penikai ye kina sha bat kumjur ga aktor aktris sama ba kadika ka stay ka jingshat ka bampat ngampat ju iya pa ki film khasi hadu menta te ka baringkat ke kalau ke basuk men shibun ba khamtam ba shobin shooting ni jirwang yo banya bansyong ban play jumut berkat lambat i director i jong ni film jingem i kiki garat agba mai rui la jumut yang age kumno bin ban shim ka shot mentai ba mangaru yo ban fix information ni step mentai but khamtam gi hagbadi gi costume ki props but kai ha shibun ba ka jaka ka ba mangi la ban shoot menakani hapo mau sundam kramdam mat po laba khakoi te kidei artli gi jaka gi ba pau bhani po rikhasi jongi but ngangai du ba kajing kersan lu jong pi gi pat ba nompet ya film khasi baro mapin ta kersan met bat mensiam nam ta ni ka film jingem ka ban ansami isyan kan yai pernah hakman ki klur Kublai pi parolok ngare kiki garat director jongane ka film jingem te
ngi ngadon hang ni ban ong shphanga ni ka jingrai jingim ka bangin sa release haka lightrik uni banai ban wan te yakani ka jingrai ngi la yala stom kat bala mo ban pen pher susu kumba phila yu I haka ni ka durbhabru bat nga ongi phi ba haka ni ka jingrai jingim kalong ka jingrai ka ba itnat hadu kata te yakani ka jingrai ro haswa bangin shoot ngila one page wai ki jakama numarba katkum ga jingkwa jong kata ka jingrai ki jing tembat ka sound jong kani ka music video ma kala pen wan ra ingi but kala pen wan kata ka idea bangi don kam kita ki location ki ba long landscape te hadin bala dep snai kani ke jingrai ngi la lek pej kita ke jaka kumha khakoi ha kremdam bat ha wailoi te kumbang ngitrang ngi la yo shai kita ke jaka ba itnat tinga kermen ba lingba kani ka jingrai jingim to wan ba I bangi ai kerteng kan kring susu ipi ba pin lek pej ye kita ki jaka kumba philai I ya kani ka jaka maupun kaba phi I ha ka jingrai pengap kalong ga jaka ka ba itnat bat ka kring ya ki briu ban lek ka sha kata ka jaka ban nga kermen ba ha kani ka jingrai jing imru ngila ya ki jaka kalong ga jaka ka bala itnat ba hadu kata baling ba kani ka ba phi yo I ya kani ka jingrai jingim kalong ka kring shu ipi ba phin lek pej dala jong ki khmat ekini ki jaka ma te sakawai ru nga sutanat bahama pan ya terekam bat kini ki crew member ki ba don ha ka ni ka jingrai jingim namar ba kilong ki ba ya stolang ki ba ya ai jingmut lang te henrei da ka jingi tri stom jong kini ki side dancer mangyong ki background ma ha ka ni ka jingrai kadang ya rap susu ban pen itnat ya ka ni ka jingrai yakni ke jingrai in supply haka lightrik jun arjar ka khandai but yakni ke jingrai in supply haka YouTube channel junga phila bantai kiki garat te nagleng junga tangkatahi kublai shibun